Kajing kala jungot kawa kanshi namar kajing ti isyap jongki katu kat ne ki riushimat kam syam lakta tangai katai kawa hendrai kalapan kala jungot ru wat di kawa kabadan hasnong kram kabaya lingba kawa kanshi. Kajing kala jungot katai kawa kalakta shibo ni kinong song snong katai kasnong kiba penan kami kani kawa banyo umbam umdi ya kaba kilami syakmat ban penpau kajing sungudiaw halor kani kaman. Habakran sikilat patai kubor na kalyang kinong song snong ka kram kila penpau kajing sungsi bakawa kanshi menta kala jungot lenter bat rang bat slap lakum masaw na san snam na yai kablakta tangai kasnong kram hendrai wat syadu ki thain marngor kumju hakaba kini kisnong kimyo syu ban penan kam ya kani ka kila ongru kani kajing jungot kamde na kadaw kabor maryang hendrai kadaw tenrai kadai naga jingti siap jongki katu kat ni kiriu siman ki baju pendan kam daki kor ki bor ban sat yau siap hakawa kensi kidon ki bayatu yangi ba harum kensi kadon ka jingti ya da ka JCB ya ki siap ki badon harutwa te ya kata ngimpat daong kalong ka badai ne ka babakla tangba kidon ki bayatu ya kata te lada kalong kumtaru ngi snopsi jur halor kane ka jingle jong kiriu sim kabula na jong ki jingle jong kiriu kwan mentoy yala de kini ya perkat lang kan ya kajing don kam jong kawa tang bangi don kam tang mangi nang nena sunong kram mrei bapli kiwe ki sunong sene serumru kidang bun ter hadu nong knumru ngidang ya pendon kam ya kene kawa kata kalong lada kalong kumne kajing penduk nong ya ubabun balang kajing yuk nong kalong ya uwe bat arngut lakham slem menta bomba saw snem san snem ai kala sujungut no lenter bat rang bat slap namar kata kane kalakta tang ya kasinong jongi henrei habangi ya wat jingtip syarum syanang niyo sengau ba syadu sekithan marngor kalong kumta bakala jengut lenter yo syuk ban pendon kam ya kane ka kabadon hakene kawa bat habangi persyang manwat jingtip pade na benter syaneng kam judon kata kajing jengut jong ka henrai kan jengut betang hakapor bakale kamariang te namar kata imat kene kaladai kajing le jong kiriu simet ba penjengut yang kene ka kala bandai nakano rekano kadaw ngem date bahaya kata tangba kasulong kumta na benter serum kasujungut lenter kane kalawan ra ya kajing dunong kabakraw ya kasinong kajongi hakibabun kiliang ese tangkata kabang ya kwa ban ya kerpat lem ya kibor badai kmi kum kibor sinong kibor sorkar khamtam bakin kmi ya kane kajing jengut jong ka bakan nemlong syuk kumne hendrai kan wan phai biang kum bajulong hakipor kibalak dep hakpor miswa por midang miswa hamtam por ngi dang khamret kene ko wa kalong kum ka we ka put leu ko bas ngur bha ko sing pat baru ngi khoj ngi pedon kam ya kene ko wa hakaba di sajaj re ka jing du nong hakine kisi kalong wat tang ban di tong ru ngi myo su dai tang ne po sinum krem wat kine kisinong por marjan ru por klang kiwan ya ka ban tong ya ka di nang ne na kay wa si te kalong ka jing dunong ka bakraw ka pek ya kini kisi bang tanamar na sa kisya ba kane ka wa kalong ka ba jabo adu katakta kamtam kini kisi te kalong ka ba sngaumaru ba kane ka wa ha ka jing imbujungi kam don chu ka jing mentoy ha kano ka bentaru wat di ngiladu pan sajan sajnem kiladu te kam don cu kata kejing mentoy yang ngi kinong sinong tengil don kejing skau dong hadu kata-kata ba kane kejing don yu kawa hajing sya kadong di gerku rai kam da ajing mentoy su hakini kisni namar bangila dudut kita ki ai bai lasai lese da kala long kum kawa kra lane lasai da kala long kum kawa tengar kumbala ong i para sinong menang ba mundon ni isu tengim kwa ban yu i hadu kata ka apot bangin mat hang ni namar ba ngingi haban dipen na kani kawa kamtam hakapor telang wat hakapor liuru namar ba oi ngiyo tiki ba ai ki JJM tang ba ladangi atang ikatu kumut ngam ngatharai ba ngin sayap yap klem
namar ba sudan lagi pipe mudan ni yai ka umru kami tengi haban abet na kani kawa te nasobha ban kerpat ya ki bor badai kami ya kini ki ban pendek pensai kamariang kenang ba ngin yui bakani kawa kaba ngingi pendon kam kiba kabang i bah ban pendon kam ya ka nomar ngidon kam ya ka ba indaya pej lang yangi kenang ba kinyarap lang yangi kumno bangin la ban pendek pensai kini kawa kata kajing jungut hadu ka imat ba mental lelai ki do wa ikla duna kum do siar yang to do sukai ikla duna si bun ba te ki do kha ki bangi khot ki khasau ikla duna si bun ba te kane om ka kata tangi ki do kha hanrai ka kata ru ya kajing punan kam jong kinong sunong kim yo su ya ka ban punan kam ya ka kumbala ong mene nang ta ngi kum kinong sunong habangi pet ya kena ka ya kena ka wa na nang tei saneng sa benter kadang smur ba lada slap kalong kum bajut itu ba penjut slap lada rang pede ka smur ba nang ta hangni harum hasnong jongi pede kala jut pelak seduk kata-kata te kumba kan le ka fishery department mensua ka saiwan rak ki sembai ban pelat dok kha ha kene kawa kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lon ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong undi udai khau plus f u khau fortified u khau 45 henrai ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umde u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman henrai ba uni u khau 45 udan jiga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da u khau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya